Kidon gibong yang ba ngin sepet kai dala keren kita kiba keren kop ba mpoju ke marbam chani ki ongkum ta tenga ongkum ni tang sisin ongkum ni ki pi ubala imsuk la imsha la imsuk la imsan la im hakti jong ka sarkar te pi hun kat bakale pi pedeng kat kai ke bakale te la da perkhat hi la desimen ngali lengam ju shakta hi ka sarkar te henry ke jing perkhat pada ke pej bak pej ke imlang salang kan no ke jing ijen ca ke jing sasan dengan ong tangkat ne ke imlang ka salang bannya ka bapit kredit bannya ka bapisha sen sha re ginong wai ngirang la mat sha thangan ban banyap shisen im shisen katai ke de jing sha ke jing le ber ke jing IAKHUN ke jing pen I ya ka bor kam de ke jing pen I ya ke jing makla ke jing pen I ya ka bor ke de ke jing pen I ya ke jing teli ber ke jing klan jong ka we don ke jing mut ha ka baki wei kinang ban burom yangi mder kum kini ki sarkar jongi haba kilet ban burom ye ki dekhar stis po asam kinang mut bakin burom kelai ki henry pause ki sha nyau ban te halor ga jing sngo jonga baki dekhar ki kwa baka sarkar kan le ai kan le seu ye ki te ngampat ji jisen ru baka sarkar asam kan burom ye ki meghalaya ki bala do ki bala los parosh kata ki jing sha le ban ki jing sha sho ki jing sha ayu bat ngam ji I ro ki ni ki beri wat jong ka meghalaya ba kini ki sarkar jong ka meghalaya ba kin le lem ban pe ki ki beri meghalaya jong hi ki ba shem lanot ki ba sha sho hakilenti ki singkin ba fer ngampat ji hi palat ban ki seng balang ya kata la da pi yo I ma pi ngat kam tip ngata ngam I te ka jingle jong ka sarkar kalalang kala fil papat ban burom hi ya ginong wai kam dan jimut tang handet la da pimla ban burom pramangi te ngan ong kini ginong mi khmat la da pimla ban burom pramangi te kumut pi burom mi ki wai kumut ka ba pile shong le sa bat ki ngi hang ni ngi ya sensyar hino prapat ba na kata ka daw ngi thabot biang da ka wai namar ba piwan sensyar arsap wan rung apos no apa tha wan ya lab election wan lab da jing arsap ju judas ka ju kini gi nong sensyar judas nganoi pi pin sama de jing e mdai tangkan ne pin sama de jing e sedon ko por ba ngi bro mi shakmat ma mentar ngi lami mentar lo kadawa kam ngin mi be ngin amai li te ngale ha ka jing sngo jonga am im hisin ya pisin yang ala khadang hisin yap hisin banya ka ba im kodit banya ka ba im saja banya ka ba UI ki bro ki jing LM jong ki wei namar ada ki wei ki sem jing ngi mlar ban pen ta ka daw banya ka ba UI kum kata ang ngadang la banya ha ka jing sngo jong namar ai rup la amdan demo te kadang bah tai kadang bah baya pakatma habangi syak sensyar ha ka jing kordit kemut kadang bah bangi ya pakatma banya ka bangi im saja sali banya penbit mapi gi sia gi judas ki lesan sinem te tangkum tahi anai pi kitu bekwa petkai te ka ek banjia ta tangkum tahi tu dukhar lo daula smubit smubiang so fit ro kata balik kim smopo ka jaj bandu jungit kharle ka jaj bandu ko bala mi nang kong tam ki dong krong ki bubun tam de ki dekhar gen kitu ki khar krong ki khardot ki khar ksau ki bemi sura ki dai tangi khardot gitu ki padai ki khar yo matashi singi arsingi dikila akin ban ayu handai haden pan kitu kinong khayi kitu kinong supply bar khot ki hun ma ban suput kata kamar jonggi ban ong ban susong um to klimlut pisa super khat ma phi ka dok khash keli kan no ka song dor super khat ma phi chur sikali kan no song dor te per khat ma phi menta ki la khang de e gin bread tis tho maki ya kata de ngi dingin bam kat ba yon le yu ngi li kuslai le yu ya kata kathma tang khe pat khe ra khe na tang hisngi tang da gi kenta syukuslaya ka syukuslaya ka slam pidon jingmut iyo kumne mat ya bruse habangi IAKHUN na ka benta ka JINGBHA mat ya prun le iyo ka jing sngo jong ada ka digum ta ka de phigi babon dangam tip ngar nga ya sha ba ya gila jong long live ate ngana maili syong ba speken de pi ong kren nak tina spek tanga syong na pi pet ba dangam ta kulation pi wala kat bayon le yu ngili kuslai le yu ya kata kathma tang khe pat khe ra khe na tang hisngi tang da gi kenta syukuslai ya ka syukuslai ka slam pidon jingmut iyo kumne mat ya bruse habangi IAKHUN na ka benta ka JINGBHA mat ya prun le yu ka jing sngo jong ada ka digum ta ka de phigi babon dangam tip ngar nga ya sha ba ya gila jong long live ate ngana maili syong ba speken de pi ong kren nak tina spek tanga syong na pi pet ba dangam ta kulation pi wala